ba ngan dei ka member jong kata ka komiti. Tai pynpoi UT Bada Riti Lyngdoh, sdang bad ka por jong Bah Shylla phin sa ïohi ha ki komiti kiba pher bapher ngi shong ban ïamir ban ïatai, ban pynbiang ban pynbeit ïa kata ka aiñ ruh, ryngkat bad ki nongïalam jong ka Seng Khasi, ryngkat bad ki nonghikai jong ka skul Bah NEHU, bad ruh ki nongïasaid aiñ kiba paw jong ka jylla ka jong ngi. Ka kren shai kdar kata ka aiñ ruh, shi bynta ka ong ba ïa ka shim jait ka shim khong dei ban pynneh ban pynsah na ka kynthei. Hynrei kaba sngewsih para ri ba ïeit, ym ba nga beiñ ba nga kynthoh, haba ïeng sakhi ki daw ngi hap ban pynshai ïa u paidbah uba lui lui, uba shah ïalam bakla. Mih ki nongsaiñ pyrthei jong ki nongïalam jaitbynriew na ki seng saiñ pyrthei ha kine ki sngi kiba mynta. Ki ong, sa rat ïa ka ai jait ai khong, sa leh aïu aiñ ïa u shynrang ne na ka kynthei. Ki ong, sa rat ïa ka kam riti dustur, ka dei ka kam shimet, ki ong. Mih sa katu ka video kaba ka dang shu mih ha kine ki sngi. Oh, ki ong ha Shillong, tang ha Shillong don sang, ha nongkyndong don sang. Hato ki nongkyndong ki dei kita ki ksew ki miaw? Hato ki nongkyndong ki dei ki mrad semo ba phi wan ban kren poh haduh katto katto? Ma ngi lei ki nongkyndong ngi dang tip ka leit kai mei kha, pynpoi pu mei kha, ngi dang tip ka leit burom mei kha, ngi dang tip. Ma ngi lei ki nongkyndong ngi dang tip kata ka ai thaw kylliang, ngi dang tip kata ka ban hiar shiliang. Ïoh lehse ki nongsor kim tip. Hynrei para ri ba ïeit, kita ki dei tang ki nia pynbang election, ngan kren da ka jingshisha. Ka jaitbynriew ka jong ngi, lada ngi bakla, to tip ïa kane kawei. Lada khyllem ki dorbar kur, kin ïeng ki dorbar kha, hangta kan kiew ka sang ka ma ha ka jaitbynriew Khasi Khara. Wat nym lehkai ïa kane kawei. Bad lada u paidbah u ibit, u paidbah jong ka Nongstoiñ constituency, lada phi pynjop ïa ka Bada Riti ba kan leit hangtei ha ïing dorbar korbar riti, kane ka dei ka jingkular ka jong nga ba ngin rah ba ïa ka aiñ kaba thikna dei ban don ban pynneh ïa ka shim jait shim khong na ka kynthei. Bad ka burom kan leit sha ka Nongstoiñ constituency kaba wanrah ïa kane ban ïada pateng la pateng ïa ka ïohnong jong ka jaitbynriew. Housing! Lai tylli kita ki mawbyrsiew, ka ktien, ka khyndew bad ka kur kiba tynrong ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi bakla para ri ba ïeit, ngi la ïohi lypa ïa ka jingsynjor, kin sa kyllon hi kram. Ba ka dei ka shibut ka jong phi kaba lah ban pynskhem ïa kine ki lai tylli ki mawbyrsiew. Sa shi bynta jong ka Khasi Lineage Bill kaba nga la ïoh ban ïakren ban ïatai ha katu ka por, ha ka por ka jinglong CEM jong i Bah Shylla, nga sngew kynmaw burom ngi ïa don lang ha kajuh kane ka rynsan ha katu ki por ban wan ban pynshai ïa u paidbah. Ka kren kumne: Ngam don ei ei ban pyrshah ïa ka jingïeit kaba shisha jongno re jongno bad uno uno u jaitbynriew. Tangba nga don ban pyrshah ïa ka thma kaba mynshuwa ka dei kaba jar jar, mynta ka dei kaba paw, lyngba ka shongkha shongman kaba u mynder shisngi u wan ban hiar thma ïa ki kynthei Khasi ban shim kabu, ban leh business ha kane ka ri ka jong ngi. Kata ka bill ka ong, kano kano ka kynthei Khasi kaba shong noh kiew mynder shisngi kam dei shuh ban shim kabu na ka jinglong Scheduled Tribe. Namar ngi ïohi ha ka jingïaid lynti jong nga ba ka state, ngi la poi sha Jaintia Hills ha ka por ba dang tnem ba ka ti dewïong. La wan kine ki dkhar kiba ti dewïong. Ho ki trei smat trei sting. Ïa bieit uta u trai quarry. Ai syndon ïa u ba u long sordar jong kata ka quarry. Nangta pat de ïaleh samla sa bad ka khun jong kata u trai quarry. Ïoh syndon ban long u pyrsa kurim, u lok bad ïoh ban rung ha kamra thiah kruk. Sha shnong dang don ka lok shadi. Hangne wan pynbieit ïa ka kynthei Khasi. La tip lut ïa ka spah ka phew ba don. Ïa ka bank account pynkylla kyrteng noh sha lade. Hynda la ïa shong tang shi snem ar snem, u kit bak ïa ka spah jong kata ka ïing. Bad ynda leit ai FIR ha u pulit, haba u pulit u kylli, kaei ka kyrteng jong uta u lok jong phi, nangno ka shnong, ka jubab kaba ki pulit ki ïoh, ong ki u Raju, u Ramu, u Khancha. Tang ka kyrteng ym tip. Nangno u wan ngim tip. Ka thma kaba ka jaitbynriew ka shah hiar thma. Sha Ri Bhoi, ha Shillong ruh ki don kum kita ki case. Ha Jaiaw don, ha Laban don. U Khar Muslim uba lah ban shong lok lai ngut saw ngut namar ka niam jong u ka shah. Kawei ka dei ka lok Khasi, lai ngut ki dei ki lok Dkhar. Shim kabu da kaba shim lok ïa ka Khasi, lehse ka dei ka jait Lyngdoh Nonglait. Teng teng ka dei tang ka shakri kaba wan trei ïing. Shong lok noh ïa ka, ïa ki khun ba ïoh na kine ki lai ngut ruh kiba dei ki lok Dkhar, ai lut noh jait Lyngdoh Nonglait ban ïoh ban shim kabu na ka jinglong Scheduled Tribe bad ban leh business ha Ri Khasi. Kaba dei ka thma kaba ka jaitbynriew ka shah ban hiar. Khong Bara, Nongstoiñ ngim don kum kita ki case. Shipda maw nangne hapoh Shallang, leit ban sakhi da ki khmat la jong. Ngi ïohi kumno ba ki kynthei Khasi ki ïada ïa u mynder shisngi, ki ong u lok jong nga, u paralok jong nga napoh Shallang uba dei u KSU ba sah hapoh Shallang Sohbar. Ha kawei ka sngi ngi ïa shongkai. U ong, Kong Bara, BA nga la dep, kam jam ngim ïoh. Ynda ngi leit pat, shu sdang ban khynra, tang ïa uto u Dkhar ba wan ban seng thoh tim hangtei hapoh Shallang. Nih da ka kynthei Khasi ka ong, u lok jong nga bad sdang ban ktah kti kylla ïa uta u khynnah KSU na Shallang. Bad lada ki la shlan, ba ki la nud ha Shallang, ngam tip lano, tang ba nga tip kan poi ka por ba ïa ka Ïew Nongstoiñ ruh kin sa nud bad kin sa shlan bad kin sa kharoi ban wan ban knieh ïa ka khaii ka pateng ha Nongstoiñ da kaba hiar thma ban shongkha ïa ki kynthei Khasi. Lada u paidbah u ibit ïa nga ban long kum ka MDC, kane ka dei kawei ka aiñ kaba ngi donkam ban ïada ruh ïa ka pliang ja jong u khun ka bri u Hynñiewtrep kaba shah hiar thma na ka shongkha shongman. Nga ong ki kynthei ki dei ka jaiñkyrshah, ka burom ban ïada ïa ka jaitbynriew Khasi. Ki rangbah ki dei ka spong kaba mut ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jaitbynriew. Na ka bynta jong phi ki rangbah, u synñiang u bynhei uba nga la dep ban noh, ka dei kaba ngi leh tai, ngi leh mer, ngi leh pynbeit pynbiang ïa ka clan bill ha kaba ka kren shai kdar ban pynkup bor ïa ki dorbar kur, ïa ki rangbah kur bad ïa ki jait kiba don ha Ri Khasi, dei ban da register hapoh District Council. Bad kata ka la kylla ka aiñ kaba thikna. Namar ngi ïohi ha ki khappud, haba shong kine kiwei kiba wan na ki jaka khappud, la sdang ban leh kum ki Khasi, sdang ban bam kum ki Khasi, la shong lang hangto bad ki Khasi. I jait ruh pynkylla noh ban ïasyriem ban sngew Khasi, ban sa shim kabu biang na ka jinglong Scheduled Tribe.